CCTV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kasamla Evanisha Pathaw, kabala long teng kanong job ya kajinga kop ruai North East Highway Star Voice Han, house nam arajar khatway. Kan sa Pynmih ba ya ka music video, kabala ay karteng por balalen. Bat kentubru ya ka kot poetry, kabala Pynmih ya kawat kabasaw, ya kabala ay karteng kisur kajing perta. Ya ka music video on sa Pynmih ba ha YouTube channel Evanisha Pathaw ha ka khandai tarik jemang arajar apun riau ha ka por nyobuje janmian. Kublai pi baro ngadi Evanisha Pathaw but ngasong ngasa hapo maulai kintan masar but ngasong komen shikat day ba sa shin nga sala ngan sayo ban palat ba ya ka music video ka bala ai kerting por blalet but kum juru ya ka top poetry ka basaw ka jonga ka bala ai kerting kisur ka jing perta but ngadi ru iwe ne preng ki nong job ya ka North East Highway Star Voice Han 2011 but ngasong komen shikat day ba sa shin pat ngawan hang ni ban promote nani ban pentip pat ba halor ka jing release jongai kini ka jing roi kata ngan sayo ban release haka khandai tadi ujam mang hajar apun reu haka por henyo beje janmiet haka YouTube channel jong bala ai kerteng Evanisha Pathaw. Kajing shnai jongai kani kajing roi kalong ba sa shisien pat ngai la dia kum kawai na pedeng kinong roi mo ngakwa ngakan mau iet ye ki por ki barim ki por ki blalet marmenta kajing long samla le si ki bud kajing e ki bangi kendo harikat kajing nya jong kapor ndai ha ki por ki blalet pade por bangi dang Khynnah ngim dan kinu kinu kajing khuslai le ni kinu kinu kajing mot jing perkhat ki ba penthot le ni ki ba pendik ingi namar ha ki por Khynnah ngi itang kajing sngo ba suda ngitip tang ba kumnu ban school ban krek kot dala wan school ban yelek kai bat ki parlok bat kum ta ter tikitu ki por sa sisen pat ki pen Kynmaw bang nga te namar kata kum ko we na pedeng kinong roi ka bajus ngau tanat ro ban thoi ki jing roi ka penlong nga bangan penwan dori ki ni ki jing roi bat ka bangan sa Pynmih ro ya ka ha ka khandai tadi ujamang. Habede bakane ka kot kisur ka jing perta ngidan komba arhu sautli ki poetry but ngidan ki phang ki ba pher but ka kerteng jong kani ka kot ka bangla ai kerteng kisur ka jing perta namar ki babun hi na ki poetry ki bangla pen wandor ha kani ka kon kidei ka bahede but kini ha bangi ong ha ka tin nang wemo ki social issues kumna ka jing sha thombor jing ki kentei nang ta kumnu ka bangi kum ki briu ngi le ben ya ka mai maryang but kibun ki we pat ki mat ki bangawan ra ha kani ka kot jong kani ka top poetry but ka jing bot hi jong kani ka top poetry ka long basa shi sen pat wala dangila le ben ya ka maryang lane wala da ki kentei ki ngat ha ka jing thombor lane ha bahede but ka nga hakani ka top poetry pini iru khendela by day but ka sanhima sima bakum nungi kum ki samla kam tam e ka jala jungi ngidang duna shibun ki bemi shakhamat te kani ka kot kalong ba shibanta ban kentu ken phami ki breu lingba kini ki poetry ki bangla tho angni basa shi sen pat ladangi mon ngila ban long kata ka suru jong jing kala penda pai mentang ini iba pun hakini ki let's say kini ki artist ki badang mi shakmat mangi iba ki pun kini ki Khynnah ki ba don sub let's say ban rai ban tho poetry ban sha bar kum ta ter tabak ek bas ngsi kalong ban lo ki la dan lupai ka sab kini ka artificial intelligence ka bangi ong no kala te la kam la ne kala rung ha ka jimut je perkhat jong ki kon samla ki jongi ha ka ba da ka bangi pendan kam palat ye kini de ngi la long ko bangi bu ri no te ka sab kerpang ka ba uble ulai ho ngi dan kam kat kom ko jingya jong ko por balingem dan kam ta bangi di banang pat ban pendan kam de mangi ban te la kam om de ba ka AI kan te la kam ngi ma na mangi yo iba bon ha menta ki ba tho ki poetry ru le asile ni ki barwai le se mat ba ha po ka AI kan pala ban ajing tip shubo na bede ka kaktin jongi mo khasi tena makata ngidang duna tenga sngo bangi don kam me ki khun samla ki jongi leni ki habadet ki badan sap bakin yale ru ban banum pendan kam thani ki AI but kinale ru shwa ban sedang syara keten raila jong khanang ba kan em ka pateng bat ka jai ban riwi.
Te sashi sian pat ling ba ka Battersea TV nga kwa ban ker pat ipi baro ki pa ba kham tam e ki riu e jingrai ki ba jusong tenat bat ki belaju ai men sim ru yang ana ka por sha ka porling ba ki jingrai ki bangala ju pelat ha ka channel ku jonga ka bala ai kerteng Evanisha Pathaw te sashi sian nga ker pat ipi bas ngobha pinya pet ya kan ni ka jingrai ya ka ba on sa pelat ha ka khandai tadi u jemmang ajar apun riu ha ka por hanyo beje janmiet pitang shulet ha ka link ha ka por hanyo beje pin sa yo i ya ka jingrai but ngakerpat ru sa sisien nakalyang janga bat ka kinhun ki jongahi namar hakani ka music video amday tang mga marway balat reshitom hindi ki babun pat na du ki choreographer ki director ki videographer ki choreographer ki bapin hikay shot bat kumjuru ki Khynnah don sap ki bashat bat ki badan lang bat nga hakani ka video tin nakalyang jongi hikom ka kinhun ngikerpat ru pi iwe bapin subhaban pet yakani ka video bat la da pi sngo ba pi itanat ikni ka jingrai pila ban hit like comment bat pila ru ban ai ki jingken tho ki jong pi bat ngilong ru ki bakloi ban pedang ki bale se ki ban sepen bha shu ingi hakani ki we ki por pat ki ban sawan bat ngakerpat ru pi baro ba subhaya subscribe ru ka channel ki jongi bat kani ka jing pet jong pi ka video jongi kan I men sim shikat day engi but let's say kan I kan play rinti engi ru bangin nang la ban Pynmih ki we ki pat ki jingrai ki ba day tang shapang let's say tang shapang ki jing ye len tang shapang hande kala ban long ka ki jingrai ki ban ai jingmut ki ban ki jingmut bedi ki jingrai ki bangi ong kita ki social issues ba pair ki ba kari ba ka jala jongi hikai kendo te ka jing I men sim ka jong pi le singin sala ban Pynmih ikum kita ki jat jingrai ru te yakani ka jingrai sa shisen ngan ong byang on sa pelat pat ba ka khandai tri ku jemmang ajar apun riu ha ka por hanyo beje jan miet ha ka channel jong Evanisha Pathaw ku blishibun Lei, pikalan. Kanda pi tharai karne ka bisa. Kali jo na gane. Ba ka hospital te kala ajkai nang ni. Binti aswa hang ni hadu nda de por kamu. Sister, hap siu kat no ma? Ka sarkar kala siulut ikijing lut jing separo. Namar man ka way pa ka way ka minsim ka long ka koridor.